Kubor nakaslem jong unongsan hima. Unong wat RTI bapau khaman ubak despar sing rani habakran chikilat pathai khubor ha kasngining kong uloong baki khasi gidi gijat benriu balarim bha ha India hak baki ladon ko ba sanpunyo hajar snem ya kani uloong balalap kat kum ko jingwat jingtep jong kibriu kibana bar lingba director jong ka geographic society house nem ar hajar hanyo ulai thu bala shim ya kanong muna na ki khandai puar ngot ki khasi baya ka ktin khasi ka baha bad hadin ka jingpet bnya ya ka DNA jongki lasyam baki khasi ki dei bala rem tam hapo kari India ki bala dan karta ka ba san phunyo hajar snam ha kani ka jaka haswa bakinya cha South East Asia bacha ki wei ki jaka ulong ba habai uyui ba ka sarkar Meghalaya kampat ipatiaw bande ai komta kala penlong ya u ba unwat no da ka RTI khnang bantep ya ka jingyat lenti jong ka ktin khasi ba da ka jingle RTI ga jong u lalap ba ka ktin khasi kalawan poi artat ha ka kala ba khaddu hasha banrung sendon hapo parliament ban ithu ya ka ktin khasi ulong ba ha ka baya dei ba ka scheme shispa shisngi watla ka dei ka scheme ka baya rap ban kentiu ya ka yo ka kot ha ki than nong kandong hendai ka jing e pat ka long ba bon na ka te ka scheme kala khlem no na ka daw ba ki try kimla ban kershan bat kot kum ka jing wat jing tep jong u kadon ka jing sa pisa na ka sarkar Meghalaya ka balong hadu hendrius pa klur tingka ha ka sarkar India kani galong nga supan kemau nga supan mak pen kemau ya ke ba kini ki beriu ki madabar ki wat jing tip chapang ktin kasi magaktin kasi ka hapo ka astro asiatic language ki ong ta ka ti hadian bagi wat jing tip ha jan new lengmo director jong ka geographic society lalap ba na ki khandai ko arngut ki ba kolek sampul nam taban le DNA test ti na khandai ko arngut ki kasi la shem ba kasi gidi beriu ki ba rim tama India ba ki ladon karta ka basan punyo hajar snem hangne hajaka ki buro kata ka record ni kata ka ke ba khasi ki dei beriu ki dei long ki chua bania cha Southeast Asia ada nang ne yus dang nang ne chua ban Thailand chua ban chiwi ti dei nang ne na po North East India kata ka dei tang ka boy super kan mau ne ya be dei kata ka jingli jong pi kum no pi tip he be dei ba ka kitien kitien na po Delhi ka apo yang ta administrative makane ngale lang ba ka ti ai dia bangale ara ti ai kelong banti bi status jong tin kasi na mara ngabu record baka komen ame khalia phi ong ba kane under process na banta kini live ho line live atli tien ke ba under process bani thu ka schedule dia ti kim tip ye kada under process ti kile gumno ti komen me khalia kamnang men le gumno no kamnang ra kawai ka clarification no ka ai kumta ba aro ka ai kumta te komen nia kamla le ye ben le ye ne te adien ba i ba komen klia kam inang ben le ye na klang jonga long le sno ka ati ai ban tip ye kan tia ngi tingasi te kan ne ke jingla jonga ati ai galap man ba kan ni tingasi mta ka apo ya po administrative mien gleng kalong ba ka adi ka final state ban pois non po parliament ban itu ya ka tingasi ngi khosing la nang ban sainar na du ar haja sne man chua te kalong ga bas tanat ban tip se jai ben riu khosi ba kadai ko we na ka jai ben riu ka bala pa wa po na is India namar ar haja sne man chua ka along juga por Yesus Kris te ngi kar kom ko ngi la nang ban sainar ta kadai ga bas tanat ban na jing tule ba ka DNA test na ar haja neuro lala ba ting ga si kadai ko we ting ba rim tam India par kula don na du karta san pho nyu haja sne ti kene ke jinga lenti dasya klap ketik ibu bon banlap ya tanra yung ting kasi batter hadu ba pelong ya ka Kolkata University bani thu na ya ka khat khandai spa batter lore yo do jingi thu apa sarkar yung kami khalia kum ka official na lawit aka agini snem maladep te kalor kene ketien na lang jonga dasya la te sistem kum no banwat ya kalenti ya yung ketien na man kalang kum ka komen na me khalia ladep itu daka assembly hapo hagini snem arajar khandai te gani gadi ka RTI ka ba ngalayo napoka government em khlia namarba ka jingla jong RTI kalong bantip kumno gantiya jong tingkasi last year tane Delhi te kumbasukan ma yu phi cha ko skor me khlia ka lale ege ba baha mak lale ege nam tan panhun ye jing sngeu jong pa ba te halor gani na kalong government me khlia kumbasukan ma yu phi ba hat sau tarik Disember arja khat khandai khat pra
kilapha sport Delhi ban itu ikani ktingasi ban bandawa ban itu no haktin yaktingasi poka schedule jonga Indian Constitution habaide bagane na kalian ka sarkar Meghalaya kalapan kan mauro yaktingasi bakala donro kajing itu apo assembly yaktingasi bat kunjuro ha hisngi hagi tarik kibala bansawa kibala adep haka arfan tarik February arajar khandai na kalian government Meghalaya ka apan reminder biang napo New Delhi habede bakata stores juga tin kasi dai ka Delhi bobuani ka shujuba ba kane kalom anda process dai kam biathu ba tikana ya kada balai ba kaslem kane tin kasi tiha bani thu apo ka schedule ti habede ba kane nakala junga ngalawat jing tim apo Delhi habede ba kane ka jing long jingban himam madul skut kadon namar bayak himam madul skut adip tho apo Mahabharata kumus penau pi Mahabharata gade bla tho na do saw do sanajas ne manchwa ti ka thai gade yegi research scholar ka ne juk dungi banwat bat ban pule ta ka kot Mahabharata gade history jung India ka bala tho dau Krishna dai payana kini ka Mahabharata ka don ru khar arpit ka asla tika ai ka long baka ktik yegi benriu dungi nama na kiwe hedin kiwe lalap baka jai benriu gade bla rimha but la yo aru ke jingtip na ka jingtes ke gini ka slim snanal po rikasi bila yu i gini ki snem arhajar nyo da ka jing yarap jong ne Spencer Well Director Geographic Society tiunis da sha la yarap bantip yak thame jong ga jaj bin regosi khamtam yak tian namar ba da ka jing collect example nai kasi jongi ke badon khandai po arngut banwat ya kalentia jungi khosi ti la semba ngi khosi karkom ka report la semba ka ktien jungi khosi ka bahap apoka austro asiatic language ti gani ktien khosi jungi la semba ka ade ktien ka barim tam ko India namar ba kilawan poi sene kari sagani jaka le lane karkom ka tris na ka DNA ki ong ba khasi jungi la don hang ne la kum nom no san pho new hajar snem karkom ka DNA test belakang dog house nem hajar new te kajinga inti sha kalong ga ke standard na jing ketik jung diberi madabar habede bagane ka ktin khasi te habede ne kumiskun ma we pi ba ka ktin khasi da sha ga de ga we ktin ga bala pawa not is nama nadu kha snem khat khandai spa do balarung apo ga Kolkata University kum ka we na ka sirang we apo nehu te dakjinya nanti stasya na galang government lale la kamram ban yele kumno ban parung yaktin kasi po ke schedule te dasya yaktin kasi kumba ngapen kan mau ya pi ba kadai ke bas tanat ban tip ba kini scholar bro oi perthei ki ko ban tip yak tan ra jong yaktin kasi te kumba pen kan mau ya pi ba wat yaka history jong jai bin ko siru chipanggat ke hima madu muskut la thoro apo ka Mahabharata don we professor uang ba ngawan spori kaste hadin bang le RTI na postian ngayo kumta ba kalong ba kamam yo stian arsian la pha reminder spo New Delhi lor bani thu pen perung na po ka schedule tin po Delhi ki thu yang ba ka ni ka ktien ban perung apo ka schedule ki don apo atli la de perung kum ka Assamese Bengali Gujarati Hindi Kannada Kashmiri Kanari Malayalam Manipur Marathi Nepali Odisha Punjabi Sanskrit Tamil Telugu Urdu bat kiwe da don arfa atli ba arung de perung apoka schedule te habede bagane ga jingli jonga apoka ka position na ne ka status jong ktin kasi habede baga jing pas jonga resolution na post Meghalaya assembly te habede bane na kalyang ka sekarang dia la ajubab sanga bagane kala don apo kata administrative building ne administrative kata administrative kembali tibi sisen bala apo administrative kapa bakal long haka linti ke bakat du aswa bandra parlimen bani thu yakti kasi te habede bane jubab te na kalyang jonga dasya kalong ga ke bustanat bagane ktin jongi kan salong gawe na ktin ke bansarung po schedule na makala don apo final state ane apo ka administrative body lane kani namla bana inform na ha po Indian security kan sure thu ba yang ba ka po ya po administrative body namar committee be ka
ka proceeding jong ka service boot hapo government of India ne mekalia chisian lapoi saka administrative building kamut kapau kum ki scheme ro nta lapoi administrative la pha finance kan sanction ni bisa tiga ne ro sin lapoi administrative kan pha po ka parliament unang kam ban pas yak ta ka ke ba kadawa daka sarkar mekalia tiga bede bagata ka bede bat berkanika schemes pas ngi na poskar Meghalaya kamba penpau ne bas ka skim pas ngi ka de ka we ka skim ka bayara ba ban gentiu ka yo ka kot ha ginong kandong de ka jing ka long babuni ka skim pas ngi ting ka kolap no na ka daw ba kam don kim la ki try ki ba bede ki vendor ki ba ai simen ki ba ai mau ba ki ba ai set ai narot ba kum ta ter kim la shu ban kersan ya ka jing wat jing tip dengan lalap ba ka don ka lu ka jing sa bisa nak sarkar hadu Andrews Pak Klur kasa skor Meghalaya yaskan dia hadu Andrews Pak Klur ti hebede bagane ging sa hadu Andrews Pak Klur na kalungang lawat ng tips po government of government of India bede binisa kapisa na juba bagayo na government of India kay thu yang bahawat kay ging sa kapisa kadon kata kumbala itu da skor Meghalaya andre ging kalong ba ka performance jong state kata di bunun kam ka performance mo kalong ka ban submit ki UC ban ay ka 100% po ka central government bat kumta terter kita di jing ka ban kalian ka sukan dia ka ong ba yak jing pula bisa ka syong be al installment na kisna de ka syong ba ka performance jeng state ban submit ki UC dan gino benta ban release yang ka fund abede ba ka jing le RTI jonga stunat kalong ba ka ngi ka ayat na we but let's say kadai kani jingwat ati ai jongai ke pelong ya sekarang dia ban dilis ngani bisa ke badon how ne radio trik banai ban riu araja ar ban dilis adu lai spark ndai ku klor ti let's say kani jing release jonga government of India ngani bisa let's say kadai ke we na ka jing le jongai ka ati ai tam tik ndai ke ba ngastunat don kala release ke basa mentar lai spark klor atrai sekarang dia kan salilir ti habidai ber bagane ke jing lang a bisa jonga nong tres po blok nomor bagi om ba kimtip bahaya tulop jungki habide ba next scheme chi spas ni tengne rong yaw ngala ba ni thu ep ba ka tulop nam ta ginong trade ba de ad hoc dan ki bate po scheme ting spa ba ni thu ep ka tulop jung ginong trade nam ta gi joint mission director ka poisam do prahajar program manager 100,000 state program manager 100,000 information technology manager life manager teknik ajrong ba ka ni ka ketika kam ini ngatrai ka pakwa ban tip yang sarjon ki ke sukwa ban tek yang ban inform yang kenang bangala ban ai kan record ka bede nam tak sale di jong kitu ginong trei batrei apa blok nam tak skim si spas ni dikata de ke bang lawan ai ke report sas ni na ban ta kan ke spas ni but habide ba ketien kasi